Kublai shibun ya pi baro kane kalong kajing ya rap nak penta jong pi na marbun ki bakali baki documents ayu ki bangi de banra ha kapor bangi lej ban mare ya kakampulit. Te ya kane ka instruction ru ngalayo hi na katu ka website jong ka Meghalaya Police. Te sa cek bahaya kini ki documents baro ki bapide ban ra hakpor bapilej ban mare ban hakpor bapilej ban interview ya kani kakam. Te hang ne la ong bapide ban pen I ya kini ki documents hakapor bapilej nakumta kapet la ne ka physical efficiency test. Om day tangkatan re hakapor bapilej ban le ya ka personal interview ru pinhab ban ra ya kine kiju hi kikot nang ta pinhab ates ru ya kine kikot jong pi te pinhab le self ates hi ya kine kikot kislah kapor bapilej ban le ya ka personal interview. Te tongin ya pej ya kita ki documents ki bangi de ban ra kapor bangi lej ban mare ya kane ka kampulit. Te kabaning kong kadai ka passport size photograph kumut hang ne kadai ka dur passport kabangi dang shushon shipang om dai katu kabangi la shon nadu menshwa nadu menu re kabangi dang shushon shipang hang tu ong recent passport size photograph kumut kat ka dur passport kabangi dang shushon shipang. Nang ta kababi kadai ID proof te hang ne pide ban ra ya kine ki ID pin hap ra baik tang kawai om dai baro kine re tang kawai pila ban ra ka Aadhaar card lane ka Epic lane ka driving license lane ka pan card kawai na kine pin hap ra ban pen shisha ya la de. De ka basi pat kadai ka ST SC OST certificate te ngisha yo sngaw bangi don kata ka schedule tribe lane ka schedule caste te hang ne pide ban lej o pide ban ra ya ka schedule tribe certificate jong pi ngatrai baro pi adon ya ka schedule tribe certificate te baro kitu ki ST kide ban ra ya ka schedule tribe certificate ban pen shisha de ngatrai pidon ya ka schedule tribe certificate de sara ya ka turu akbor ba pilej ban le ya ka pet. Kanamba di pat kadai age certificate aspe HSLC SSLC certificates admit cards or equivalent certificate testifying the date of birth. Te kane hang ne kamud ba pide bandon ya kata ka certificate ka pensisha ya ka tarik ka sngi ubenai bat usnem kha jong pi te kata ka certificate ka de ban ya kaju bat katu ka tarik lane ka snem kha hak itu ki certificate school jong pi te pila ban ra da ka birth certificate lane da kanu ka certificate tang ba kitu kita rikha bar ka snem kha bar banai kadai ban ya kaju bar kitu ki certificate school jong pi. Ka number E part kadai certificate for the highest educational qualification only te hang ne ngi de ban ra ya ki certificate school te hadu ka kelas ayu ke ba hek tam ke ba pilai let's say pila dep tang kelas 10 la ne pila dep ya ka BA kum ta ter de kemud ya tu ka kelas ke ba hek tam ke ba pila la pendep te pira ya ka certificate jong kata ke kelas. De ka number F kadai additional qualification. De nalor kane ka number E ke ba ong bangi de ban ra ya ka certificate school jongi. De kane ka number F pat ko ong ba nalor ka tu ka certificate school lada pi don kano ka certificate ka ba pi lej ya kano ka lain nalor ka tu ka certificate school jong pi te pila ban ra ya kitaru lada pi don. Kabaji pat kadai no objection certificate for government employees. Laneng isaj ong NOC mongidon kam ya ke NOC. Kane kamutang ya gitu giba let's say giba kidon giba la tray kam sorkar re ki kwa ban apply biang ya kane ka kam te kidon kam ya ke NOC ban yo ban mare ya kane ka kam pulit. Kane ka number H part kadai ka certificate to support claims of bonus marks. Te
Te hang ne la se pidon ka certificate la se kum ka certificate ha ka sports ba phi la represent ya ka jela la ne ya ka ri te lang ba ka certificate la da phi pen I phi la ban yo bonus marks la ne extra marks kumbangi ong te phila ban pen I ya kata khnang ba phila ban claim ya kita ki marks jong phi. Kuplai shibun ya phi baro.